khot ngi weri pi ki pardo ki parsnam ki badon ga jing sungkhia ki kmi ki kpa ki badon la ki jom ki khun ki balangop ha ga ni jingdi buat ba kumjuru ngi khot ngi weri pi ba pinyawan knang syang ring Jingïalang hak arpu pratrik jong mentau benai naduk kapor khatwe steng men step hang te po khasi national darbar hol